มันตางดอนหังเนียมดบันสลักกวีกับดิโอตากวีกับดิโอก็ลงกับบากาชนหับเปาะกับมันเสียมกับยงานแล้วก็มันตาจงตุ้ยกาบันตากับบังอยู่อีสเปเชียลเบยากินยากีbeliau kiba julek dan ajing rap saki snong kiba pher ba pher kide ki ngapai ki don lagi seng kini ke balai ngakwa ban kren hangnia ngai yi pada kum kita kinong yarap ana kinong la is ai yano haki snong kidong kisnat ki bap pher ki bangam la banjar kerteng ke ke ba penlong yang apa le bangan keren lur kan ga banta namar bang i bakadon kajing bakla hangta hangnia ngakwa ban pasat semut lem sapi ngam la ngam kam deui bangan ong ba kam bah dan kam long ba kin ajing garap kata se lada pidei kibreu kibadon kalat kalenti menyarap kibaduk kibasuk kibasem jenjar sem sitom tapi badon kam hi ke jingarap sila menyarap kata kan deui babah wapi lada kidei kinu ki bala ban ai ke jingarap teu ngamut ban ong pat le kumnia kan hakaba pi lek menyarap yan no riano ya kanu kalong yeng cek bomot pidei banjat de kalenti kata kadai ka jing sngow na kaliang jona teng hakba hirung ki snong ki ba pher haga jing supu tengah hi ngasupu kumdia kadai ba pindawa bania swa ba pin ai jing yarap pidei banjat leng ba urang ba snong utip kham bahaya ka jinglong jingman jong kinong song snong nangta pidei ro bandawat jing tip bahang ki bahayeng ki basem ki kur ki jaj jong laneka ko dio pediang ya ka jing yarap te ngan ong hangi don ki brio bat bangala da sem ngalap baki suyat lak na orang bak snong bat yat lak ru na ka kur ka jaj jong kata ka bangyeng ka ba philek a jing yarap tengah soban ong ba hato la dalong kumnia kini kitra kur rajat kin sutenat sai la da pinmal a jing yarap ki kur jonga ki jat ki khong ki jonga nga kum kur ujat ngam tip ki kur ba kur lang kim tip kin sutenat ni kan ni ngam thrai ba kin sutenat te ngamut ban ong kumnia ya kito ki brio ki balai a jing yarap ngas ngau ban ong ba kali ka kam business ke jong pi kali ka business telada pi ruspa pi don ka spa menyerap ki wei tam judai ba pin pot turoi kata kadai ka jing sisa ka bangalap ne pimut kumno haba pila yarap ki brio ki besem jenjar pinban pi ring video pi that sakaper thai pi pen i sakaper thai pi pelaj po sosial media da ka ba pi pelaj po sosial media pi sulek kale komta sem depan jingbit lem ke snong na ka thau na ki bahayeng bahasem tham ki kemia ki pa jong kata kalong ji jadi nomor kata kadau yo kan kata kan ngasu suong ya kan ya yo kan kata pen ban ya ki babuan balang solek se pi kum kita ki brio ki bala menyerap ki baduk ki basup kat no pintip ya kata kalong ji kat no pintip ka kai kal ka jingjia hapo jong kini kilong ye na thaila da ka brio ka basniu hadu kat no ru ka kur ka jat hi kan yarap baik la kalong hakno ka kom kan yarap baik te dei na mar kata ka daw ong hang la da pidei ubrio ubaruspa ane ki brio ki baruspa ki don kemensia menyarap se wat cuk pencamran pada kan enda playo kam majority na ki babuan balang ki kur ki kha kom ta ter te pla ban le kata
namar bakali ka lagi jing i ki chonga bakalong ka babakla lu kata-kata ka ban ong hi ngaru ngayarap mo ngayarap ngaru adai uwei hi wa yarap lem ki wa don kam ni jing yarap tang ba ngam ju pot ko roi ngam ju tha po social media kata ka dai ka jing sisa ho ngadai waduk ngadon kam ni jing yarap ni yan na ki wei ru pen ban ni ka ka bangala ngaru ngayarap ngam ju pot to roi nga ai jing a junga la ilong ni jing a la nga a tang imelu si sundar ka dai jing yarap ni tang bang yarap duk nuat ka masih ngarap dak ka jing et ngam ju kwa punya tho haki prasnong prathau lane ya ki pralok prajuang ngam ju tho masu ai be tu mantau senam ru kadang ai nga ai ya kita ki bron kam ke jing yarap nga ai la kalong kono ke jing ai ngam la punya tho nga ai na duk kalau nut masih ngam ju tho padayan na ru utip tang ublai bat kitu ki bang nga ai jing yarap kalai kata ka banta ten nomor kata kada ka bakham sokya hang ni kalong sesuai ka bakin ai la ka dei kano ka jing ai la dei u khau ku ba la ne u jor u jep kom ta ter ka jan ka net kham tam kini ki bri ku ba julek pen ajarap keleng sau dong jong kari kat bang i ki pen snayeng pen snasem kum to ki dei banda tuak jemut swa yat leng ban rong ba snong kum kibri ku basa kum no ya le dum pun ban yat pun ban kum kiri kla long kum kiri kla ho piwan ha po snong ha ka snong jung ro don kam ban le kendu sai rong ba snong te rong ba snong imut kum ta te lada rong ba snong u snong ya hab ya ta sela ban le ya ta te pin sule don bor kum dia ka ba khamma nang ta ka lo wat ye ki kini ki pa ki kini ki bahyeng masem jong kata ka bri ko wa phia mut ban yarap phi khlem kan jok tien es kan tien ro ki nga ngai sngo jol ka jong ka skor ba don ki long yeng long sem ki basno si de ki korba korlang hato phi ki ba don ka ti ka mon ka liang ban yarap ye kita ki bri kat no phila phi khamla ma phi ban ye ki kur ki jat rai kan ni kan le jing kali par khat bha pralok da dei le ka yeng ka sem ka ba ka yeng ka sem ka ba kwa kan poi se ka jing ka ba kraw te swa bangin poi ka ka banta par khat arsian ku ong madu kronston ong par khat arsian ka don kam ni bangin par khat ka bang le ka no ka kam dei ban le khluj ban sula slumur bam jak khluj mo ong nimla man bam ke jaga bakut ten nomor kata kan dia kan dei tang ka jing ajing mut ku jonga bat ba ku mangal ong na du na sedang ba ngam ong ngam la ban ong ba kam long ba pin yarap ki wei ba da phila ban yarap ki wei ka ba palat kata kan dei ka jing it ki jong phi ya no re no ha ba ki don kam ban yarap tang ba to ya da kalanti tang kum ta ku le sibu